Ha ka 20 tarik u Ïaïong 2023, ka kynhun ka Khasi Hills Autonomous District Council hapoh ka jingïalam u CEM Bah Titosstarwell Chyne, u EM ba dei peit ïa ka ïew u Rangkynsai Kharbuki, ka Kong Grace Mary Kharpuri, u Syiem ka Hima Mylliem, ki Myntri ka Hima Mylliem lem bad ki heh sorkar jong ka KHADC, ki la kyndang ïa ki nongdie madan kiba ju shong die jingdie ha ki lynti ïaid kjat naduh Themïew Mawlong ter ter shaduh Motphran, ki bym don ïa ki kot ki sla kiba na ka KHADC bad kham bun ki bym dei na ki Khasi. Na ka liang u CEM u la ong ba ngin phah ïa ki pulit enforcement jong ka KHADC ban wan jurip man ka por lada don kum kitei ban kyndang ïa ki bad ban ym shah ban shong khlem ka license na ka District Council. Ïa ka jingisaitmet jong ka jingdon jong kine ki briew kiba nabar kiba shu wan ban die madan ha kane ka pud sam jong ka Ïewduh. Te na kata ka daw nga la wan ïalam bad ki enforcement bad ban beh syndon ïa kine ki briew namar ba ki dei tang ki nongshong madan ki bym don kine ki kot ki sla kiba biang, ki bym don ki trading license kiba biang. Te kata ka daw nga la ong ïa ki staff jong nga ba ki dei ban pynthikna ba kine ki briew kim dei ban shong biang. Ka jingkynra kan wan noh na ka por sha ka por. Bad kumjuh ruh ngi la rung ki katto katne ki dukan bad ngi la lap ba kim don ïa ki trading license. Bad hooid, lehse mynta ka sngi ngin ym lah ban kham syndet ïa ki, hynrei ka don ki process ha kaba ngin leh ban ai show cause ïa ki bad mynta ter ter bad hadien ngin hap ban close lut ïa kito ki dukan kiba ngi la wan mynta ki bym don ïa ki trading license. Hato kane ka jingïoh lad jong kine ki briew ba kin shong die be-aiñ, nga ong namar ba kim don ïa kata ka trading license, ka dei na ka daw jong ka failure jong ka enforcement ryngkat bad ka Hima Mylliem ba kim lah ba kin peit trai kine, namar ba ka jingdon jong kine dukan kam dei tang kawei ar tylli. La palat ki phew ruh, la jan poi spah, namar ba khlem ïaleit rung lut ruh ïa kine ki dukan. Kam lah ban da kynnoh ka dei kti ïano ïano. Hynrei nga sngew ba ïa mynta hi to ngin ïa shim lang ïa ka jingkitkhlieh ba naduh u Syiem ka Hima Mylliem, ki myntri, nangta ki enforcement ki jong ngi ruh, kiba na ka por sha ka por ki ju leit ïa ka kam ka jong ki, hynrei nga i ba ka long kumjuh shi kumjuh. Te kata ka daw na ka liang jong ngi ka EC mynta ngin sa shim khia ba ki enforcement ki jong ngi ruh ki dei ban pyndonkam ïa hok ïa ka kam kaba ki trei. Ym dei tang ba shu ong ba ngi la ïoh kam ka la biang, hynrei ki dei ban pyntreikam ïa hok kaei ka jingmut enforcement. Ka jingmut enforcement ka long ban pyntreikam ïa kane ka aiñ kaba ngi don, ka trading by non-tribals, ha kaba ngin ym ailad ïa ki briew kiba nabar ba kin shu wan ban khaïi pateng ha kane ka ri ka jong ngi khlem da ïoh ïa ka trading license. Hynrei ha kajuh ka por pat ka nongrim hi ka jong ngi ka EC ka long pat, ym dei ba ngi ong ba ngi kwah ïa uwei pa uwei u dkhar lane u briew ba nabar ba un ïoh trading license. Kata ruh kam dei ka jingmut jong ngi. Hynrei ka jingmut hi ka long ban pynduna. Te nga sngewtynnat eh mynta ka sngi ka long ba hadien bun snem ba nga ju ïohi ba kine ki madan, ki madiah, kine ki dukan ki ju shong da ki briew kiba nabar. Hynrei nga sngewtynnat mynta ba nga ïohi ki paradoh parasnam la jong ba ki ïoh ban shong bad ha kyndong ha kynshrot. Ban shu ngi hap ban ïa, nga kyntu ïa ki paidbah ruh ba kin ïa snoh kti lang namar ba ka pyrthei mynta ka long kaba tan. Te nga isynei hi ïa ki ruh ba ngin shu ong ba ki shong ha surok ngi dei ban beh noh ïa ki ruh. Hynrei haba ki dei ki paradoh parasnam ka jong ngi, nga kyntu ïa ki paidbah ruh ba kim dei eh ban da suwit ïa ki namar ba ki ruh ki wan hangne ban kamai kyndoi jong ka por. Hato kang noh. Nga ju ong barabor ba ngam lah ban rah suloi khlem ïoh license. Ka dei ym dei? Ka mut ngi hap apply shuwa ïa ka license ngi sa thied suloi. Lane ngam lah ban ñiah kali kamai khlem ïoh ïa ka permit. Ka long kajuh ruh, kane ka trade ka long kajuh hi. Ka mut kine ki briew ba nabar kim lah ban operate ïa ka business ka jong ki khlem pat ïoh ïa ka license. Te ka long highly illegal, te na kata ka daw ngin pyrshang na ka liang ka jong nga ruh ban ngi don lang hangne i EM Trade ban pynthikna ba kine ki briew kiba khlem apply trading license ba kin ym ïoh ruh ïa ka trading license namar ki la dep pynkheiñ lypa. Phi ba ka don ka jingtynjuh te ha ka jingtreikam namar ba teng teng kine ki da kaba burom kine ki enforcement jong ngi ruh ki wan ki shu wan kumtu ki shu kylli phi don kot da sla da bym don, ka mut kim pyndep ïa kaei kaba ka office ka bthah ïa ki. Te na kata ka daw na nga la ong ïa ki mynta ba ngin sa shim khia ban pynthikna ba ki enforcement jong ngi ki dei ban leh ïa kaba dei. Kane ka jingwan jong ngi ka long ba ngin pynkyndit bynriew ruh ïa ki nongtrei ba kaei kaba ngi kwah ngi thrang, kaei kaba ngi sliang ka dei kane. Ka jingangnud ka jong ngi kum ki nongïalam ka long ba ngi kwah ba kaei ka aiñ kaba ngi don ngi kwah ban enforce.